Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka briu nyotar. Kakruwa ka balami pawa kiran san social media ka bayaday ban snap at pusan ba kani ka clip mat baka subject jong ni ka khubor ka day ka jilla jongi ka day ka jilla ka basbun bat ka bakluit men si dagi phongut ki sama pule jongi kisa shabar ka jilla kisha penyap bat ki ja clip ni ki ba shulet bala hnre ka jilla jongi pat kampen pithok bria ya ki wei phosi tangja arngut ki toris la kanok baka megalaya ka day ka jilla ka basniu wala keyboard pulit kila treshitom boit bat bor ngampat julap baki bor pulit kin treshitom naba ja breu kumbat treshitom banwat ikini ki arngut ki shijur bawan kai i lani ban le honeymoon hang ni hajella jongi ngaruk ngam kershan ki kam sniu baki kam penya breu ngapen rem yaki bat ka an dada kalap yaki badan keti katip khambha maka kumno ban le banda hukum mangi lek kumta habang perkhat ikitu kisam la balui jongi ki basyak penyap dusman haki waipat ki jella namut dur ban ngaong haladi bakajai benriu jongi ka bha palat hadu kata-kata kamju kutuklar kamju kenthok sniu kamju kwa pen bot nam yakitu ki jella ba kisam la ki yap hnre ki hun bat ki pediang ya ka ei ka balaja hnre ngas ngau lengo ka jingjia yakini ki angut ki syukurin kapen ki win puk ya ka jella jongi berkala yo saya kawai kanam kata kadai kanam ba ka jella mekalaya kadai ka jella ka basniu tam wadhadu ya keyboard pulit ru kim shan ya shu ki maham ban phat tuklar sai keyboard pulit delhi bat ka jing kanop kadai bai ba ki bale ya kanika kam dai bai ki tra jella hoj manu bantik ya ki badan kti hnrei ban shu kanok rumah pat lap ya ka jing shisha ti kalong ka babakla shibun saya perkhat hi mapi halor kanika khubor